India Radio Shillong ka khubor ran pulia phi da imeri nongganti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka stem. Pelaj ka sarkar India khatwai klur tingka bantai ka JNU hostel hatna ka benta ka jingto jing samla puli ka than chatai lammingi ki ba puli hadali. Lejunga Menteri Katanat Yadari ka sarkar India Rajnath Singh ye ki jaka lom tha siachen hakabau labi sharu ye ka jingeda ba jingshingan haupur usam ka India bat Pakistan. Pelipat ba ye ka jaka peninam ba jaka thung tiu ding ye ka bala penmi da ka IBSD Shillong. Ki khubor ki babnya. Menteri Khana ka sarkar India Dr. Jitendra Singh wa pej ye katanat ki kampen roy ha kathan chate lammingi menmin ka singi lo penya ye ka jinglang ki shakri sarkar ki badan ha ka katanat lembaga North Eastern Council ha ka bala penong ha New Delhi. Dr. Singh ha ka jingkran jang ong baga sarkar kan persangkat bala ban pendep ya baro ki projek trekam ki bede ba kathan chate lammingi bat kan sa shimlu iki bai pat ki lat ban penmi shu iki projek ki ba thamai nak benta ka jing mentoy jing ki nong song kathan chate lammingi. Hakate ke jinglang Dr. Singh lo pen sngoru ba ka sarkar kala de pelat khatwai klur tingka bantai ya ka JNU hostel nak benta ki samla pulia jong ka kathan ki badan hadali. Ketika hostel kan dan arspa arpu saut liki kamra bat kan shim sauspa arpu saungut ki kena hostel. Menteri Katanat Yadari jang sarkar India Rajnath Singh menhin ka singiw lalik jingo ya ka jaka lom tha siachen ba ula lej ban bishar ka longkaman ha ka bayde ba ka jingshingan haupur usam ka India bat Pakistan. La sendan nang Rajnath Singh da ukledo jang ka kanhon sipai General Bipin Rawan. Using la yo banyak krendu ba ki sipai ba ula sngap iki jing e ki ba maki ki kendo. Ki sipai kla pen sngaur ho menteri ki kom trekam bat ki jing pen kre jangki. Ha Jammu bat Kashmir arngot ki erang ki lakalan yap hapdeng ke jinge khun ba ki sipai ha ka than malu chitrgam jangka Shopian district minhen ka step. Ka khubor bala pen mi da ka kanhon sipai ka ong bala lab ki med yap jong baro arngot ki erang. Ka jingit her kuli kila mi na ka jingstang siat jong ki erang persya ya ka quick response team QRT jong ki sipai ka baya pahara ha ka te ka than min step. Ampan la ban tip ya ka kerteng ni ka jaka jong ki riu king atiar. Kaling sun EN32 jong ki sipai sun ka bakit khatlai ngot ki brio haka kala jar ngai tang kombasiting kenta hadien ba kala kenting sya sun na jorhat hakapor khat ar punyo min kasngi nadu kapor shibaje no phai sngi kinong penyat ling sun na tibian kimishim la yo ekran shu bantip ha kala poi tang mare yo ka khubor ba katika ling sun ka badai ban her ha mechuka kamishim la poi ha ka jaka ki sipai sun ke India mar kila pen khre sautli ki ling sun ban nei wat ya katika ling sun ka bala jar ngai da ka ji tre lang ba ki sipai ringkau ringkat ba kiwe ki tanat sarkar wala kata hadu ba yo ekni ka khubor ampat lap sai satya ya ka longkaman jong katika ling sun ka bala ja kadang gajing ken antat eka jaka hak bakala la ban hab hendre pat la ban pentikena ya kata. Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad K Sangma menhin ka singiw lali jingo eka nong po civil hospital hashwa ban shong jing lam ki officer jong katrat ka pet eka kot ke khia. Hakatega ji lang dan lang ru menteri jong ka kot ke khia ba el heng. Haka jingkran jong menteri Rangba ula pentip baka sarkar ka shimkhia ban penklanye aka kot ka khia badon penyo ya ka jing shakri ka bajanai shakipat ba haka liang ka kot ka khia ka sarkar kala penmiru ya ka program trekam ban penyo dawai ye ki nongpang ki ba sha sumar ki hospital sarkar ki ba pher Menteri Rangba ula kentu ya ki to baro ki bedi khmi ya ka trek ka ta hanong po civil hospital ban pentikena ya ka jingbet jingbiang jing nongpang baro ki buan pha sumarel di nak benta ki jing shitom ki ba pher kani ku khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong Unong yalam kaliang persah ke yung darbar tawan jong ka Meghalaya Dr. Mukul Sangma menhin ka siulo ong baka Congress Legislature Party CLP kabalay kendo ka jingalang dangshan kala shimi ka rai ban karpat yu Rahul Gandhi ba undang beteng ya ka kamshakri kumu president jong ka AICC
Habai keren bikinong pathai kubuar Shillong, Dr. Mukul Sangma uloong, baka seng Kongres kandang beteng ya kajing pet perman, yok don kajing temu na kaliang jangka sorkar, ban pentrikam ya ka Citizenship Amendment Bill, CAB. Kamashwa ula keno ba ka don kajing ti, ba jing shalan bian ya udaw yong na kajela, ba uloong ru, baka sorkar kade ben shimi kilat trikam man weng no ya kajing manati daw yong ha kajela Meghalaya. Ka Institute of Bioresource and Sustainable Development IBSD kabadi ka jaka ay jinghikai hakatanat biotechnology ka Sorkar India hapo jong katanat science but technology minhin kasi kala pli pat ba ya ka jaka pan inami ki tiudieng han riumer apor Shillong. Ketika jaka reptil dieng kabala tip kum ka orchidarium kadai ka beningkong hakri India bat la laban penmi ya ka tang hapo ka lai benai nadu bala seng ya ka IBSD ha Meghalaya haus nem bala dem ha ketika yeng laban yo i ki tiu dieng ki ba phera ki ban keleng ke jela Meghalaya bat ki jela ki ba marjan ya mentahi ki dan kum ba arpau jat ki tiu dieng hang te u director jongka IBSD Professor Dina Bandhu Sahu ong baka jingpli ketika orchidarium kan long kum ka jing ai jing hikai yakipat ba hakabay day bat ka citizen science bat kani ka nyarap shibun hakabay rap penne pensa yaki jingai ai bala penkup lupa da ka may mariang kan salong ru ka way ni ki jaka papaw nam nakabanta ki nongwan jingok kai perthai hakipor ki pensawan. Ka sorkar jela kelas dang penmi ya ka jing trei pendet ai dot haki katto kani ki benta jong kanong ba Shillong. Kani ka de jing persyang bala penmi da ka East Khasi Hills District Cooperative Milk Union Limited Shillong Milk Union. U managing director ba LS Shampliang jong ka Shillong Milk Union uong bala penmi bat penyat yaw ya ka dot berki wei ki jing ba mi na ka dot hapo jong ka lama nari. Ketika kenhon kala pliru ialah ka jong ka website www.narifresh.com banyak kentiu ya ka yaudi.com tam banyak penpoy ya ka haying jeng ki brio klem dan kam siu pisa ha ka baikit bai ba ula kularu ba ka dot kan poy ha ka por ka babiang sisien melayo ka jing dawa na ki brio la pli ka kat kum kirkom trekam jong ka amul. National Security Advisor Ajit Doval ula yo ya ka kedan ha ka kenhuan ki menteri sorkar ha kani ka sorkar NDA ka pathamai kani ka longkum shibenta na ka buram bala penkup hau namar ki jingno senyang gi barat ba jung u ha ka kamya dari ka syuki jung u kan ne sans nempura haus nem balala ka sorkar kala thung ya ka wei ka kenhuan hapo ka jingelam jong NSA Ajit Doval ban kersham lang ya ka National Security Council ka baju ai jing mod menteri rang ba do hakikam ki bede ba ka jing shingan bat ka jing bet jing biang hakari. Menteri rang ba ka Arunachal Pradesh Pema Khandu menhin ka siuloong ba ka kamram ka bakongsan na ka benta ka sorkar ka jung umenta ka long ban penklan ya ka sukasan ha ka jelang. Haus nem balala ka sorkar kala bha pisa khambo ni katanat pulit ban thier ki tiar gi berenkam ka sorkar kala penmi kamru sa 6000 tali ha katanat pulit hakikadan ki ba pher ka jing pen khlan ni katanat pulit kan serap shibun ban penne ka sukasan ha katika jela menteri rang ba ulo ongru ba DGP jong ka jela ulo pentip sha u ba lala pendep ya ka kam ban thier ki tiar ba ki berenkam ha katanat pulit balak melinti bikin sapoi sha ka jela ha ka bakut jong uniu benai. Kisipai jong ka Border Security Force BSF ha Meghalaya dangshan kila penlong ya ka iftar ne ka jingkhawai sngob halang ha umpling BSF camp Shillong ha banai khot Ramadan kisipai BSF kila bu ka nuksa jong ka jinge iet ba ka jinge dei jingmut ha kari da ka penlong ya ka teka program da kani ka BSF ka pha ya ka khubor jingsuk habaro ka wekeri bar ka peniru ba kamdei ka kanhuan ka bakit kia tang ya ka kamram bandaya uput usam kari hendai ka sngaw sarong ban penpriang ya ka khubor jingsuk hakari ka bakudop ikirkom imba kiriti dustur ki babunjat katto kani ka khubor ka lakut bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha kapor prabaje ninya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tien hindi ban penbo da ka khubor phareng ha kapor pra khatsan minute kani ka All India Radio Shillong som haban amantai ki khubor na Delhi.